Kublai ya pi barok sa si sen pat ngi mentakas ngi dan hang ni apa mau hati constituency bat hang ni ngi mentakas ngi ngi kendu ya I kertong jong ka kongres iban ya kun nak ni ka constituency iba Dominic Mensong te ngi ya keren ni halo ka jing pen kre jong ya kan ni ka MDC election te kublai ba pila ban ni tu ngi ya ka jing pen kre jong pi ya kan ni ka MDC election hak bayadi bat kani ka MDC election ngi layat mahabat ngade balayat state nadu basdang ru bat hanu kani ka kinti ba mentaru ka jumbat kre jonga ka lalong kalabiang mahan dong sadong hadu mentah ti lada ngi pai namar HUR hajar like ba joka mau hati ki kershan ka kongres I ba Charles pan pelong MLA ti mentah ka kenti hatu PE ka juk ka wave ne namar hadin ka jing no jong ba Charles ya ka kongres ka ka ba PUE kat kum ka jing ya jong pi ya ki ba hatu kidang don kata ka jing shania ba ya ka kongres hakani ka constituency kat kum gajing ga jonga bat kajing sem ka jonga ka whips kumba kalong menta namar ba kaladon sisa kata kajing sya nyoben bat kajing sya set kala bat kat kum kajing yosngeu ka jonga kajing yat lenti ka jonga namar kumbangal ong bangala poilut hamal lagi sinong jong ka ni ka mau lai mau ti constituency ka jongi tega ka bang yosngeu na ka sur jong pai ba kalong bakin ai double kumbalong penyiar put ban ya ka bakila syak kala kata ka kubor ka bang aku amna ayep hiha mentah kepor kamu nakalian juga pai kidang shania ba ya ka kongres hoi kita te 100% ngela ban ong ba kidang shania ba ya kongres khamtam na kane ka lai mau ti constituency ka jongi tiladangi pai shakani ka constituency dei mdei tangka NPP ndrei kan don ru ka VPP kan undon UDP ude ex MDC jongani constituency TPE kumno ya ladi hakani hapedeng gani jing yakun hak bayadi bat kata kidon hoi kertong na ka NPP na ka BPP ban na ka UDP kumba pilong ba UDP ude ex MDC jongane ka mau ti constituency ka jongi hendai pilatip hi ba kine kidon la ki jong kita kibak drawback ki jongki ka bangal aban ong khamtam wat nagaliang jong ka parti NPP kidon la ke jong ka drawback namar ba ka ba penlong ya kata ka bang ong ka drawback kalong namar ba kibriu kilalap kilasem ka bakal lale baro sikata bat khamtam ba kitu kilalong kita kikertong khamtam nakaliang kertong jong ka UDP kumba phila kilinga ba ude ex MDC jongane kalai mauti constituency ke jongi bat namar bah ka jing sem ke jongki kumba ngalap an ngasem ka jing keren ke jongki hoi kidon ka ngalak ban ong kata ka ba kiyo kata ka jing mentoi bat ka juk kopor ki babun pat khambun kita ki bangi asnu te ki de drawback selene kita ki ba kila sem lalap ba kidon bun ki ba bom pensembah na ka benta jongki haga jing sem jongki ya kitu gisnem bat ki por ki balalik haga jing tai kam jongki ti lada pipi poi shaka thong hi dei ke kita ki sinjam ki ba pinchim khnang ban la ban pen khlan ya ka schedule te ya ka district council hi lada ngapoi shaka thong ka banang kong ka ba kong san ha ka ba de bat kane ka 6 schedule ne kane ka khnit ka ban riu ka bangi ong ka banang kong ka de bangan nang penne pen scam bat kata ban nang kampen ba hak bayadi bat ki ain kiriti dustur hak bayadi hak bal ai da ka ta kiriti sensar jonggari India jongi hak bayadi bat kan ka khnit bhandriu lane ka 6 schedule nganang pen bah shu khnang ba kan long ka ba nang internet khamtam hak bayadi bat ngi ukun khasi ukun khara nakalang jongi hi ba ngi kitbok kerwengi pi pin poi shakatong ko blechi bun